Shubor nakaslem jong unong san hima. Ki nong shong shnong jong ka shnong musto ilaka shila hnegasngi kilawan tur cha ke HADC ban pin paw ek jing persha ek jing pen sangi ek jing jiat urang ba shnong bathamai ka banong ha ka khat ar tarik no pra arja pusan habe kran bekinong tho khobor secretary jong ka shnong musto uba David Rapmai uli thu ba ka shnong ka sngo persha ek jing man tuklar jong uba hadadar ka ilaka shila ban pen sangi ek jing penong ya ka election jiat hetman ulaban rap dak ba ong ba jing wan tur jong ki sha ke HADC ban panjing shai na ka e ka daw kum ka shnong ka don ya ka riti ka dostur ha ka baki jiat ikinong yalam shnong ka jingwan tuklar jong uba hadadar bat ka district council ka peningo ya ka shnong namar kum ka shnong ka board ya ka riti ka bade bande shu ule thu ba ka jingalang na kalyang UCM ka HADC ula kerpat ikinong yalam shnong ban pen sangi no shwa ya ka election ban jiat hetman ha ka khat ar tarik ula kularu ba ka HADC kan shimkhya ban yo penong hapo ka khat phra tarik mentau bnai bat kum kirurang ba ki buram ya ka ni ka jingkerpat jong UCM bat menjur ya ka Shu ula ong balada kani ka jingkular jong UCM ban penlong hapo ka khat phra tarik kamut ka shnong ka thau ka lapat lapra bat kamantoi ban penlong dorbar ula ong ba ukermen ba UCM unbat ya ka kular ka ba kilekren pararang ba ya kata ke election ka ba ka dorbar shnong kala ada banrai bat ka bangila ada bu ka sini bangin thabu lasai ka sini na kata ka daw ka penlong yangi bangin wan hang ni lang frui bangin pensngap akini ki bor ki bahalua bangin snow pensngap na ka benta baniada ya ka snong ka jongi ya ka riti ka dustur ka jongi namar kini ki ba ngi sai practice la kata pusnam judan bawan musliam manu ndai ngimtep na ki daw ka ba penlong ya wahdadar jongi ba unwan bantu klari ka ni ka kam ka bahapo snong ka bangi pen baik tang si snong ngi dapat pau ka jing snow si jor ya ka jingle ya ka jong wahdadar ha ka jing si sa kum UCM ukumi ubadi ban pai na ka benta kabit kabyang kabaha kamyang jong upay ba babon malang urang li ujuki udok usok henrai ngimtep na ki gidaw ka jingle ka jongi ka paw ba ka ngap tang siliang ka syukur tang na ki katu ka dengot hamda ngap lang ya ka suruh babon malang dikata ka wehi tenring ngi sngo tenat pat hendian ba na kalyang jong UCM ngi kama ba ni kendo ya uyang badon buram idan la ka jong program hendai ngi saya kedua bagi nak kapor bani keren ni kam hendai imdan tinggal ai kedua ya usi yang medon buram jong ka council hang ni bat nak kaliang ka jong ngi hendai ha ka jing sang ila dawa wit na usi yang bangi dei ban long la sai ka sngi ka des ngi tebun bat dei ban alat ini hadian bagi la penmi ya ka odon man kan tarik ban sang ya ngiwan ban dawa dei ban alat kat kum garai dorba ka hok ka jong upai ba om bangiwan ban pen klumari eno hendai da ka buram na kaliang usi yang bu la karpat ini ba ya kani ka bamenta ya ka balasai ka sni wong na ka benta ka bet ka biang ka banom mi kuno ka jing kluma ilong sange ya ka balasai ka sni but ila ada pula sai skam harangkat di observe di MDC ki badon lang ban hakatayo ka banwan shua bangin kot ka khat pra trek maka tem ka jong ingin kot khat pra ti shua ban kot ka khat pra trek na kaliang ko office ila ada pula sai bangin bu na ka tarik ka ba pemain nang ni kin pe kin kimi hinang ni na ka benta kata ka bet ka biang namar ngi so persya bakin wan tuklar ka kam sno ngi kam le kanu ka ba persya ngi kam man kedo kuti no ne ngi ngai skam ro ba office badon borom nang ni UCM ubat ya ka bor ka ba hak le do ban pai ya ka bet ka biang ban pai ya ka ta ka ridi ka du store ka jongi kumba UJJM Nichols Roy ula bo kenang ya ke district council bani ada yang ikirat pa bani ada ya ka kendo ka siap bat ka ri di du store ngai skam ro usi yang badon buram un penteri kam hok ya kata kumbai la kular bang next week in pelong ya election but insa ai ku bor ngiru ngiyang tang hata tang itai kentien ngamdon ye banong kumlai subun ya ki pai ba dong sonang ki be dalang ni ki parolong ba dia firu kam tam ki press ba pila ya dalang ni ban pen snow lang ya kini ka jing snow ka jongi halor ke ai ka ba uta UCM kumi jongi ule ka ba pen snow si ba ka ba pen keta ba pen ketang yang i ukun wahaja jong ke hima berkoi apa snow lang ya kini ro ha ke hima jong ka konferensi sala bang ini snow ya sngap lang kini ibor ai mensim lang ya ke jingcha tuklar ya kini ka kam snow ka kam ta ko jong tang ni kintien ku le shubo hapo snow jong hapo musto jong ka sila konferensi ni jadon ban pelong ya banjit ya kini ki member snow karukam ka ji ka shong ka darbar kan ra ka jit sok la ni ji da election
tika dorbar ka jong benai ba hinyau mentau senam gila ada berai ban ya dak election ngila ya ka kam sakpan tibat ya kan ka kam ngile ba tang dak rai bat ka bor jong ka dorbar tenri ngim tiap na ka e ka daw ka e ka ba penlong ba wahadar hapor ba ka election committee ka pen patasnong ka jari na ka bentaban hot ka tangi ka ban le ka members nong u pen sange da ka jing udor lani ka jing complain jong u acting handman ngi kam persa banong yo tau acting handman ndre da ka boborong ngi keren sai ngi kelam pat itu yo tau acting handman ngi te udu breu jong yu ngomong bau deu benabar tang ba kat kum kiriti kidustor haba usiam ya ka kam acting handman udai bandawan hakmat jong ka dorbar sunong ba udai ban pensngo wan pen itu ya lade ba un pensngo ya ka sanat ba un bam sema ya hakmat jong ka dorbar sunong buntai nak benda ka sunong hangta usala ban kampura ndai mau kumle kata ndai ujor perman hawa dadar ba ka election committee ka ya like yo telada company itu officially kunungin ya like ngin ya hau kade kata ko ba wadar pensange kehadian banging ya ba sakman ngila wani keren yo yam ba saya kini ngila sakman kat kum ki praktis ki jong tinggal ya sakman nala ka election committee kala bo ya kadien kisawan biang ban komplain biang hang ni bandang ni ka sami kata ko da ban sange ya kini kata ko pelong ini bangin sawan mi kabut ladu bendo lah apa yang you tahu acting bonong ku nong peniak ya kasih nong acting akan ya kila ada apa yang do Oktober arterek entah arterek Oktober kamu kelam kedon ke jiktip nak kalian kedor barsenong ya mem kamu kadon kanu ke jiktip nomor mendiat histori banginnya siapa hadian ba kikidon ki katu kan ingut ki ba komplain ya utau hanan jongi ba pura ha wah dada ti nakaliang ke jong wah dadar kamda sngap ya kita tang nak ikat tu gini kamda siam lang ya kejing sngau jong kedor bar kamda siam lang ya kejing sngau jong pai ba ham tam lang le yang au sekretari bat ki members nong ki bang ya trelang badu kamda pan jing mut lang nangi kamda tuat kamda keli lang ini la shu suspend yu da kata ka boong ban le kata ka detail inquiry kalong detail inquiry ki suspend halo jong kata ban ki satung pan ya utau acting handman ni sngau si ban banong mo utau acting handman hakapor bu wan man simti ya kakam ukumya kat kum kiliti kilinti gi kamau mangi persya ya kata hendai ukumya ya ki riti ki dostor kum majule uyai lai bat wan ban patasnong ban berkhot dorba tina kaliang ka jungi ngila awan ban ut ban namang ne bala sa pensange ya kata ka dorba tenrei hadu mentala 11 tang arnairu uklemwan hi ban wani kendu ya ki memasnong ki badon menta usong we kum tu bat ya kini ki kaman pen komplain bat pentot ya kata ka jingi be ya renti jong kesno ni kemang bangi komplain ni persya yang tau acting lada ude banwan pat da kalenti kan mang ngimla banong ba lada unu badon hakapor unsuan bansu kedia agiriti rusol ni bansu kencat ka dia badon nganganum la wat manu menurung inum la kata ban nginum pediang do ban lada kani ka jalong mut kan deiru pateng la pateng ganja bat kan put iru ata jadi tangitahi kiba ngingis mo. Kapor kawan kami ke komplain atau acting man wah dara upun sange. Tingingis itu bakal lenti kam dai. Ngisawan hang ni apo jong council ban ni kendu ya UM. Bangin pensngo kita. Ngila ada pensngo kimlabu gijing thok kibobon halo jong kene kakam. Tetat ado ba ka election committee kala abu ya katarik pan. Kaban pun ban sabut kami haka kena tarik kata ko da hajing sang ini lesai mi ko da kena tarik bahaban sange kani kadai kata kada ngi sa ba ngi sa pulong mangini walang krui kumi da ke kata kan ngurep kidon kita ki katu kan ngut tiba komplain ya uta orang ba sunong jongi ya kita ki boong ba ule don bo lo kita ki jing komplain lo kidon kita ki nong komplain katu kan ngut nang ta ngala ong mene ya kaniru ngi kami jing tip kum kinong yalam snong kum kinong kit kam snong ni ki babat ya ka office jong snong wat ka dorba snong ru ka kam tip sala da bin kali no ni bobon balang kini bobon balang kim tip ki complain yu kay ga bale ndai nangi ki bobon balang ngila da pani pan how to usiem bangi persya jor ya kini ki bansuan complain ya orang ba snong jong ngila da pen pawe kata kmat jong wada daro ngila pen pawe ka council ngila da balai kopi ndai ki kamsa be kata ki ya be sakman kan suspend tiwat hadian mala suspend ru ya uta ubri begitu makiru hukum ya kata kan nanti one baik bansu le don bo bat tombor bat kisami pat gini ki komplain ki huri hura hadu kan
kaba penbu jengi kaba wat mangi menta pila pe ipi itu ngi kide kinong kondong ki bedok ki be jenjar ngi wan hiang ni tang na bendu ila ki jong ki bala ki sa stang sitio ngin pedang ya ke Christmas ngi haban bala ban penbiang ya ki jindon kami yang sam dan nak benta ban ya dai la ki jong ki snong ya keriti du stor ngi haban e lot itagi ge baro ngin wan ban be ni lada kemuka eng ngengangeng da ka basay ba da ka baskam ba usiyam unburam ya kata kumbang ila keren parang ba namar beling ong tangkawai ngayo i kandi kadi ka parti ka batama ka parti lu ka bajukran na ka benda ban sngap ban pe ya ka bet ka biang jong ubabun balang bat kayong hiro kadi ka parti ka ba persan museum do blay ya ka ai ka bangila ya keren parang ba na ka benda ka bah kamiat na ka benda ka jong asimen ngangai skam bakin le tenrai pat laba pibu ya ka jingkeli balada usi empat kumba ulat ban penbay ya kini nak benda ka bet ka biang hapo suwa ka khat tarik un penlong ya ka election da ka jing ya sutu jung nang ni na council bar rengkat jong yang tie lada mla ban long ta ke ai kata ka bakut hi ka dai paiba un sesiem ya ka ai ka badai ban ya ngi mla ban ong ne tang ka wai pan ngayoi balada ka mla ban long mut ka snong ka jong i da ka besai kala jot kala para kala akut sunan kita ki riti dustor but om don kam dorbar snong show ngimla syu ba ngi upai ba ngin rai na kabanta ka jingba ka maya ka jongi ngi haban abai kita ki bor ba halor lada kam urlang ka bumut kata ka rai dorbar ka bala ada kam tre kam ka bumut ki dorbar nang ni sakmat kim nom dor ka kim longso ti kam don jingmat ngin song dorbar pulus ngi ngin haban amno ya kata ka bor ki bana jurong ngi gi ba ngade ban ya kelakot ki riti dusor ka bor ka jong upai ba kalakot tengam ngai ru ba usiyam bedon burom kumbang ile akran hakmat jong ki observe bagi MJC bedon bagi riurang ba nasional ki don lang gilong kini bakum bay la kula naka benta ka bet ka biang bat ila dab ong hiru baya ka balasay sange hiru naka benta ka ya bet ka biang ala daklan naka baburom sang hiru ngin pendam naka benta ka bahar biang ngi keman ban ya penuklumar banu benuru ya ngi wan tang naka benta ban yusuk ya san bat ban ya kat kum kiriti gidustor tang itai ngi kira